ka Amerika bat ka Australia kilai soi ya ka jingete kular halor ki marpo khndo ba kongsan kum kalat ban ya khun persha ya kri China. Presiden jongkari Amerika kata Donald Trump bat menteri rang badu ka Australia Anthony Albanese kilai soi ya ka jingete kular halor ki marpo khndo ba kongsan ha White House ha kasin ningkong. Kita ki arngut ki nong yalam kila batai ya ketika jingete bakadai ka jinga soi ka balakot syaka prapun san bilion hapreng kita ki artli kiri hadin ka jingya pun baik lupa daki benai kam haswa hapo kumbasis nam ei nadu menta ngin sadon shibun ki marpo khndo ki bak kongsan bat ki marpo khndo bapin tipsu kumno banle yaki ong utrom ubalap pun pauru ka jingso sarong halor katika jingete kular jongki Albanese ula banra bakatika jingete kular banra ya ka jingya dai hapreng ka US bat ka Australia syaka kerdan ka bakham shalor menta ubenai ka Beijing kalapen bena bahkan dawa naki company bari ban yo jing menjur naka sarkar China ban shalan shabari yaki magnet kibadon watang khendiat kitiar kibaduna bha kibami na China lane kibalapen mi daka buj start jongka China ka sarkar utrom kalong bakani kan aya kabor ka ba bha ya ka China halor kayo ka kod jongka perthai dakba sansar ya kabor teknologi ka Australia kan long shisha ka jingera pha ka jing persang ban shim ya kayo ka kod jongka perthai bat ban penlong ya ka ba kham dona ka jingma ka ba ngiyo na kinong China ong Kevin Hazard nong penya jongka White House haswa ban ya kendo ya utrom Hazard ulak do ba ka Australia kadon ka wei na kiri ba bhatam haka kamti motion haka perthai katba udang yero ya kinong penkhoj motion jongka bat ka jingbun jongki marpo khndo ki baduna na pedeng ki he jongko Australia ki balai don bentar rengkat lang bat Albanese kilong ki menteri ki bapej ya ki marpo khndo bat ki karkhana bat ka sayan bat ka Australia ka don ki phautli ki marpo khndo ki ba kongsan ki ba ka US ka don kam banthit yaki ka jingete ka penpau ba kumno ka US ka penon kam yaki perlok jongka haka perthai ban yele percha ya ka China khamtam hakaba penon kam ya ka jing sensar tenrai jongka hakitiar ki barit ki bala penon kam haki aka baro nadu ki engine jet bat ki kali electric hadu ki laptop bat ki phone ki he sarkar jong utrom kila penon kam ya ki buit na Beijing kum ka jing perta ya ka US bat ki perlok jongka pan yatri lang ban persang ban penuna ya ka jingta jongka China utrom ulak daw syai haka sngin kong balaseng ya ka AU ke US shipor menswa hendrei ka jingete kular menta ka yat state ba Albanese uloong baka jingetre lang jongi hakaliang ka jingeda bat ka AU ke US kalong ka bakongsan hadu kata-kata nak benta jongi ujon pelen menteri sipai duriau uloong baka US ka kwa ban shim ya karukom trekam tenrai jongka AU ke US bat ban penpha ya ka nak benta ki lai teli kiri ki bala dep ban yasoi